शिलोंग के लोगों से कभी हेल्प मत लेना, मेघालय के लोगों से कभी मत हेल्प लेना। मेघालय सच में बहुत ख़राब है, बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। यहाँ के लोग में मतलब है ना, ह्यूमैनिटी, सेंस ऑफ ह्यूमर बोल के कुछ भी नहीं है। बहुत ही घटिया लोग है ये। Kublai pi barok parlok ars ngi mensua ngaladep Shna video spong ne ubriu baltip kerteng usotik mahatu bat menta ngan Shna piang halur ne ubriu namar baklem Shna yakne video ngam nge shisha kamen sim jonga balai nga bitar shisha ya gijingkran ne ubriu don hok shisha hadu kane gene ban keno ban Kynthoh ya ki nongsong Shnong ka Jylla Meghalaya jongi une ubriu kemun ke jing tmu ne ubriu nga ngani tu ipiang ne gijing shisha perlok sengoba share kane video sha barok kana barok gentip gijing long ne ubriu ladu lei shaknu knu jaka kana bakinam ai jaka yo ne ubriu gijing long gijing kran ne ubriu ka pesniu tam hapu perthei ki kenten ki bus kran ha ka ya ka Jylla ya ka nongsong Shnong ka Jylla Meghalaya jongi Pilos ngau daki skor jong pi ha shwak ne video nga ad jaga tu klip ka bukren kum no rakten hindi ngan batai phi kum no ukren hang tu wong kum ne ki Nong Meghalaya ki briu ki basneu tam hapo prathai kum ta kum ne ukren ben ukren Kynthoh ya ka Jylla Meghalaya bar ya ki nongsong Shnong ka Jylla Meghalaya jongi don hok shisha ban kren Kynthoh adu kane ya ki nongsong Shnong ka Jylla Meghalaya jongi ha oi don ki ba le yo ha ka te jaka sa jong u don ki ba le we ne arngot te ula ban Kynthoh ula ban kren ya ki to ki bru ha ga ji sha don hok ban Kynthoh ya baro ki nongsong Shnong ka Jylla Meghalaya jongi pi ngau kum no perlok ka jingmun jong pi sa comment apa comment section bat sa ko ka open ep ke jingmun ne ubru ba hang ne pe nga pen ep hang ne ha ne profile kan le profile jong ne ubru ultip kate usotik mahato ba sa ba shong na West Bengal one kai shine mom cha po Meghalaya pe hang ne me ule ngan pen ep pe kene kene ka number 1 kane ka video ka part 1 ka Shna pe yang ne kumno tho ne welcome back again in Shillong kane ka de ka ba part 1 ka video te hang ne video byang sakawe pe video byang sakawe pe hang ne video byang sakawe ne welcome back again in Shillong part 2 te hang ne ngan scroll byang बहुत ही खराब लोग है शिलोंग के, बहुत ही ka part 3 ne welcome back again in Shillong part 3 te hang ne video byang sakawe ne welcome back again in Shillong part 4 ka jing thumu ayu man kam ke jing thumu jong u ban Shna video kum ne part 1 part 2 part 3 part 4 halor kane ka jing Kynthoh ya ki nongsong Shnong ka Meghalaya jongi ka Shillong jongi pe u part 1 part 4 Shna video halor kane ke jing thumu jong u ha jing sha jing thumu jong u kalong kum ne ban pen Bodnam ya ka Jylla Meghalaya jongi ban pen spread ka head speech sabaro ki Jylla ya ka Meghalaya jongi kane ka jing thumu jong ne u dekhar phis ngau kum no perlok ka jingkran ka de nam de ngau bha ai ka jingra jong phi but what klet ban share kane ka video sha baro khnang baro kin yo kane ka message la da ulai shakno ka jakaru khnang ba kinam ai jakai u ban sa u no bru bas new tam pe kum no phi oi kuble shibun